Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council ha ka sngi Palei 28 tarik u Lber 2019 ka la mynjur ïa ka mang tyngka jong une u snem, ha kaba u Chief Executive Member jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council, u Ma Thombor Shiwat, uba bat ruh ha lade ïa ka pla tyngka jong ka District Council, u la wanrah ïa ka mang tyngka kaba duna na ka jingïoh lum haduh 19.99 klur tyngka ha une u snem 2019-2020. Ka District Council ka la mang ban ïoh lum 148 klur 67 lak 40 hajar 200 tyngka, bad ka jingpynlut ka la kot haduh 168 klur 67 lak 37 hajar 500 tyngka. Ha kane ka dorbar mang tyngka, namar ba kam don shuh ka jingïatai nia bad ka cut motion kaba la wanrah da ka Congress kaba shong ha ka liang pyrshah, ki la pynpaw ba ki hun ïa ka mang tyngka kaba la wanrah da u Chief Executive Member. Ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council ha ka sngi Balang 27 tarik u Lber 2019 ka la jied ïa u Ma Ailad Bhoi kum u symbud shongknor ka ïing dorbar ha ka dorbar mang tyngka jong ka District Council. U Ma Ailad Bhoi u la jop kum u MDC na Mukhla Wahiajer bad u la long tang ma u uba la thep kyrteng ban ïakhun ïa kane ka shuki, ha kaba u chairman ka JHADC u Ma Lakhon Biam u la pynbna ba u Ma Ailad u la jop suk ïa katei ka shuki. Ïa kane ka wa propose ïa ka change of percentage ïa ka share of state. Ka sket em ka jingklam ka pyndep ka por wa em kam pynkhlaiñ ïa ka share of ïa ka wa len na ka dei wa dei chwa ïa ka share ïa ka council. Ka wi ïa ka wa ni len council ni. Ha jingklam u CM ni, i mai ka steps wa pynbriew pynman ka ïa ni i jingman equal share in the state. Ba em ki ka matit em ki ai ni ruh por mynchwa, hynrei da leh bor ïa ka state government, wa ong i u collect ïa ka revenue by collection to i chip. Te daw pynkheiñ da ki share, pynpur ïa ki, ha kata ka pyrtuit ki daw kheiñ ki, ka bai ka leng, ka bai ski ïoh ki chim ïoh ka sap ïa ka bai collection. Te kane ka wi to ka man ka sket ka kam ha i ka hok ïoh i ka pun lai ka chiwi, em kam ïoh ïa ki. Ïa nga kwah ong ïa ka state committee. Wa kane ban chim khia ïa ka, ba ka ban tip wa ïa ki aiñ la pass ki la kwah western ki la dep. Wa hok ïa ki man ki 50-50, wa ïoh minor, wa ïoh major, wa ïoh minor la ka. Ïoh bun ki share man ki ba kane to. Ka main income, te snam na council hi man ha na ka jingïoh i share ni. Ka pait ni ïa kine ki, ha kine ki snem ba dep, ha kine ki last 5 years ba dep, ha kine ka, ki bun sket ki rules ki aiñ, ki wa pynbha miat ki ïa council, kine ki aiñ ki wa da dep mention u CM ha kine ki budget speech ïa u, wa pynbha miat ïa ka treikam ka council. Hynrei dang em shuh shuh, ki sa pending. Kine ki sa pending, man ki ha ïing chem ïong nga, man ki em ki urgency stage. To u, kine ki bill rasa hani ka major o kine ka, khamtam ïa kane ka revision of the Hills Autonomous District Service Rules. Kane ka forest policy la sa hani, kane ka rules, peit ka tang kane ka ïong ïa ka aiñ, ïa ka aiñ, kane ka khut ïa ka aiñ, kane ka khut ïa ka aiñ, ïa chnong, dorbar chnong kane. Ka rules itu wa em kam ïa kane la ka snem wa pyndep khnang wa kane tang ka ak kane ïa ni. I rules le u ïa pyndep put put khnang wa u ïa u kreh kam ka. Leit em ka kynrum kynram ka wan wan ka lai shnong lai thaw kam ju le pyndai le ïa kine ka le. Hawa ka jingini ki speech ong ïa kane ka, ïa ka central assistance scheme ïong i. Ini central assistance scheme ïong i. Wa ïoh ïa ini ka lai shakhmat, ini sdang dep ka lai shakhmat. Hynrei rap trap ni jik ha ka jingsimet ni lusi. Tang actual implementation ïa ki scheme, bun hi, ha ki chem hi por ba dep, kan deng thaw, kan deng thaw ki, chibet change ki ku thaw kreh, em ba jingmut ki chu. Sa tu ki dang bun pisa ha ki sket ko ïoh ïa ki central scheme hi. Dei ba hi kan dep UC bun. Te sa kut ka ni ka to remaining balance to ïoh ni. Jadi betul lang hi dan ïoh hi ka house ïoh ni na ka dik se ni si ïoh ni. Ni scheme ïoh wan le nang ïoh ni ni da ïoh cooperate lang department. Ïoh ni pun dep ni UC. Kamar ko ni wa 75%. Wa ndo snem wa dep kan tu han ïa wan sa te. Wa ïa kum dep ni snem na wa ïa fund to ïoh ïa. Ni scheme nang to ïoh ïa. Ïoh ïa chu nang ïa wanrah ïa development ni hapoh ni chnong thaw constituency ni. Ïoh pher pher. Nang ïa nang a. Jingïoh ïoh ha ni budget ni sa men wa ama kong ni kani ka ktien ka tu kot, Lo ka chon ni tuar size ni. Te kam te hi man ba ni ka budget. Te nang wa compare no pa ya kuni ni pa ya la ni ka ni ka full budget ni ko pa ni. Ka man o ni ni sebentar ni wa. Ka budget estimate ki yo receive. Nang ni pun kan no pa ya ka budget ni. Ai tu ka fine of training by non-tribal ya tu lima lakh. Ka pun ni kan yo bu eh ka fine ni tu eh ni ka tu source ki wa nang ni tap check check check. Ka pun kan ni ya ni ko yo sa ka sa ya ni. Tu tu ya ka state committee ni cepat yo focus ni ni kan ka sa. Ida man hi ka mong i man ko chna an chna rong ni rules ni. Nang wanrah ni ha synshar khadar ni. Hapoh kani ka district yong i ka district council yong i ka. Ita i ka tin sa ka sa. Ïa kani ka project ba nga try kan da pat bniah ha bad da ïa study bad da ïa pynchong nongrim ïa ka dur ka dar jong ka bad ïa jingïoh bad jingduh jong ka. Te nga la kane ka por pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa waroh kam ki para member kiba ïa em ha kane ka August House kiba dei pynpaw ïa ka discussion jong ki ïa ki jingryngkang. Bad khamtam ka jingïatoh ïa kawi ka bynta ka wa uwi na ki honorable member da buh kane ïa ka executive committee wa man ko ka kam kawi na ki luti lane kam kawi na ki bynta wa dei wa em kam ka jingïatoh wa ka share ïa uni ka wa expect i wa u ïoh i lei ni khmat ha kani katkam wa da mang katkam wa da mut i naduh ka major bad haduh ka minor wa to u ïoh ïa kani ka share 50-50. Mynta sa man sa ha jingïatoh wa kani ka executive committee ha jingsket da priority ha kini ki kjat sngi ki dep. Bad kwah khana pyrdi jong ka August House ka burom wa ha jingïatoh wa kani ka share jong i u ïoh 50-50. Katkam u man i katni da ïoh i ïa ka kren skina. Expect i wa kani ka u ïa ka pynkreh ka bad em i jingkyrmen wa ka council jong i u em ko kjat u improve ko kjat na ki por bad ki snem kiwa da la. Te i wa kani ka jinglai ki jong i kam ka EC lane kam ka executive committee ko em katni u chim khia bad u bud dien bad u pynlong lane pynman ka ïa kani ka kam lane ka share u to u ïoh i ha waroh ki resources jong i na ki mineral naduh major mineral bad u minor mineral. Pura ar kini i kam executive committee buh i ka jingkular ha pyrdi jong ka house u chim khia bad pynman kam ïa kani ka jingkwah jong i. Te Mister Speaker Sir, kam u pynkynmaw na u member u burom lada ki kyndon ki aiñ jong ka service rule jong i ha kane ka council jong i. Kata skhiat man ko skhiat, kat ka wa ïoh ïa ka por sha ka por. Em kam ko i, ne em kam ko u chna ne u pynthymmai, ne u update ïa ka jingem kam jong ka council kat ka wa ïa ka por. Khublei shibun Mister Chairman Sir, ïa u member jong i u la i kane ka jingpynkynmaw na bynta ba ka Executive Committee u leh ko kren da pynslem ïa kine ki jingem kam. Kamjooh leh na bynta kane ka service, na bynta kane ka forest policy, ka wa ka jingskhiat kane ka dep la lynti naduh ki, naduh ki snem ki dudep. Dudep la lynti ka ïa ka kam ïa ka bad ïa ka draft policy ka wa man kane ka jingskhiat dudep leh. Hynrei em i jingkyrmen hapoh i por i ka jingkyrmen kane leh pyndep la ka. Mister Chairman Sir, sa kawi ka jingpynshai jingïatoh wa u Honorable Member ka kylli u jingïatoh wa ka jingslem jong ki UC. U submit ïa ki UC, to kane hi man ka kawi na ki daw wa ïoh lehse ka pynkoh lane ka pyndelay ïa ki wan ki wan ki jingïoh jingduh ïa i kam ka council. To na ka daw wa bun i khamtam na ki scheme ki wa ïoh ïa ki central sponsor scheme, ki wa dep allot lane ki wa dep pynkhreh sha ki constituency ki wa pher ki wa pher. Hynrei bun i na pyrdi ïa i kam ki member, hadien u dep submit, hadien u dep propose i kane to ka jait scheme lane kane to ka jait khreh wa khreh. Hynrei hadien katto katne sngi lane katto katne taïew, em na pyrdi ïa i ki member ki wa change, ki wa change ïa ka dur ka dar ïa ka khreh lane wa change ïa ka location ïa ka khreh. Kata la man ka shi bynta kawi na kita ki wa pynslem ïa ka office u leh lane u pynslem ïa ka por u pyndep ïa ka khreh kat ka mo da mut kat ka mo da buh da ka office. Te nga skhem ïa kane leh i kam ka Executive Committee wa dei jingkhmat kam kine ki jingjia. Mo ïa ki ïa kine jingkhmat. Bad buh ïa ka jingkyrpad ha waroh ki para member. Lada jia u ïoh, lada jia u submit ïa ki wan ki wan ki scheme. Nga buh ka jingkyrpad wa to u submit bad to u pyntikna u hoi dei u jia hadien u dep submit, dep pynkylla ïa dei wi lane change ïa ka location ïa ka. Te em ka jingkyrmen wa da ka jingïakren lang ïa ki waroh ba ki wan ki wan kine ki delay kine ki jingslem khamtam ki jingsubmit ka office ïa ki UC mo ïa ki ïa ki jingkhmat. Te Mister Chairman Sir, sa kawi leh kwah u i ka jingpynshai ni ka jingïatoh wa ki fine halor ki non tribal. Te kane man ka shi bynta kawi na ki jingem kam ki wa ha khmat tam ko raise funding lane ko pynheh ïa kata ka jingïoh ïa i ka wa em ka jingkyrpad ka la. Te kane leh kam ka Executive Committee u shim khia ko halor ka jingpynkynmaw uwi na ki member tu. U shim khia ïa ka bynta kane bad u leh ïa ka bynta ba kam kat ka mo shah ka lynti bad kat ka mo shah ka aiñ. Te Mister Chairman Sir, ha kane ka por nga na ka liang jong nga kat ka mo ka sñiaw ki dep sñiaw ïa waroh ki bynta ïa kane ka budget ka ïong i kat ka mo ïoh phi. Lei i da ïa pyrkhat ai da ka liang ïa ka EC ka bang chong leh ïa ka chong da ka EC. Lei di pynchong pynchiah kai ka. Lei wat ka kate leh ka pang ïoh lehse em tam em i duna em i walai em i walai em i hektar. Lei i kam ki member ki wa em kata ka jingmut lei em ki wa khreh lang lei bynta ka mon u kyntu lei ka mon u pynmiat u pynbha ïa ka jingem kam ïa ka council ïong i. Buh ka jingkyrpad ha waroh i. To em i kata ka jingïakhreh lang, to em i kata ka jingïasñiawthooh jingmut lei bynta ka roi ka par bad lei bynta pynlait bad priority ïa ka District Council ïong i. To constitute the House Committee. Number 2 is to constitute the Public Account Committee. Ha kane ka por u khun u CEM, u move motion kawi. Pursuant of paragraph 7 of the notification number 2012/2013, dated 2nd 2nd May 2012, published in the Gazette of Meghalaya dated 17 May 2012. I beg to move that the House Committee of this District Council be now constituted to carry out the function, duties and powers as indicated in the aforesaid notification with the following members. Chairman and Deputy Chairman of the District Council shall be statutory Chairman and Deputy Chairman of the House Committee respectively. Members of the committee. Number 1, Shri A.H. Darnei, MDC. Number 2, Shri Gilroy Tariang, MDC. Number 3, Shri Ivor Shadap, MDC. Number 4, Shri Eveningstar Teron, MDC. Secretary District Council shall be the Secretary of the House Committee. Kaba ar, Mister Chairman Sir, in pursuance of paragraph 9 of the notification number 2/L/2012/5, dated 2nd May 2012, published in the Gazette of Meghalaya dated 17 May 2012, I beg to move that the Public Account Committee of this District Council be constituted to carry out the function, duties and powers as indicated in the aforesaid notification with the following members. Chairman, Leader of Opposition. Member, Shri Phalando Lobin, MDC, Shri Rison Langstang, MDC, and Shri Brightstar Chairman, MDC. Secretary District Council shall be the Secretary of the Public Account Committee. Mister Chairman Sir, kine toh ki motion to move this. The motion for constitution of the House Committee and the motion for constitution of the Public Account Committee are passed and approved by the House. On the recommendations of the Chief Executive Member, Jaintia Hills Autonomous District Council, I beg to move an amount not exceeding 70 crores 59 lakhs 85,400 only be granted to the members in charge to defray certain charges in course of payment during the years ending 31st March 2020 for administration of grant number 6, Forest Department, be passed. I declare that the sum rupees 17 crores 59 lakhs 85,400 only under head of account 6, Forest Department is unanimously passed by the House. Now comes to grant number 7. The member in charge, please move. Mister Chairman, sir. Mister Chairman, sir, on the recommendation of the Chief Executive Member, Jaintia Hills Autonomous District Council, I beg to move an amount of exceeding 3 crore 40 lakhs 91,900 only be grant to the member in charge to defray certain charges in course of payment during the year ending 31st March 2020 for administration of grant of political department. Since there is no cut motion, the member in charge may move for passing it. On the recommendation of the Chief Executive Member, Jaintia Hills Autonomous District Council, I beg to move an amount of exceeding 3 crore 40 lakhs 91,900 only be grant to the member in charge to defray certain charges imposed of payment during the year ending 31st March 2020 for administration of political department demands. I declare that the sum rupees 3 crores 40 lakhs 91,900 only under head of account 7, political department, is passed unanimously by the House. Mister Chairman, sir, on the recommendation of the Chief Executive Member, Jaintia Hills Autonomous Council, I beg to move an amount not exceeding rupees 50 crore 31 lakh 97,200 only be granted to the member in charge to defray certain charges in course of payment during the year ending 31st March 2020 for administration of grant number A, Civil Work Department. Since there is no conclusion, the member in charge may please move for passing the grant. Mister Chairman, sir, on the recommendation of the Chief Executive Member, Jaintia Hills Autonomous District Council, I beg to move an amount not exceeding rupees 50 crore 31 lakhs 97,200 only be granted to the member in charge to defray certain charges in course of payment during the year ending 31st March 2020 for administration of grant number A, Civil Work Department, be passed. I declare the sum rupees 50 crores 31 lakh 97,200 only under the head of account A, Civil Work Department, is passed unanimously by the House. Not exceeding 19 crores 88 lakhs 43,600 only be granted to the member in charge to defray certain charges in course of payment during the year ending 31st March 2020 for administration of grant number 9, Education Department. Since there is no conclusion, the member in charge may move for passing the grant. Mister Chairman, sir, on the recommendation of the Chief Executive Member, Jaintia Hills Autonomous District Council, I beg to move an amount not exceeding rupees 19 crores 88 lakhs 43,600 only be granted to the member in charge to defray certain charges in course of payment during the year ending 31st March 2020 for administration of grant number 9, Education Department, be passed. I declare